Ya kamet junglur cha hinyuk ta usam larang ba baklat nak jingwan thumbor kiminderi hadin kejelang jongka KSU ha kasi thot dieng boladap ha ishamati la thangdan buram ha kani sinikong ha kurkom ko songkun ba ki khot jongka steng ha kani gasngi klara rengkat kilamayong bat ki plakat nadu ieng hadu bandapoi chaka chaka thang shwaba anra ya kamet nakaliang presiden ka FKJGP ba welba rani loong ba kalong ba pangman hadu kata-kata ba te samla undu la kajingem hakti jongki mender batum ki sang balang habang ilayat ki meeting kaleng kam dai tang ki ishamati dagi phau tali ki meeting ilalen kam judon gani ki jingja nila pelong akaleng ki snong judon gani ki jingja namar nilai ta kaman sim jong ka jingket khle kum ki nong elam jong ki sang balang ban pensyai ya kan nongrem ka bangiang ban pensyai ya ka jingkwa jong ka jat ban re ko jongi nilalet kaleng Henry balai kerja apa ishamati. Balai kawan jaga ni. Ngasngau pangnut adu kata tangan oipi. Ngalamut ban kentat ban keren namar ngatip ba kajing keren ka jonga kanamla ban subscribe. Mentu ngasngi Maria ja. Maria phone yang ngala hiar burbut ban mino ani nya beri ban be. Shini ban wan ndakam tak tak kajing ja. Ban ngala tip baladon ki bamen sang. Henry ndalapai klapan kthang susu nga. Banang badan ki bala khlat no. Nang ni na posong sara nang ni bad adien nang tang ala i ki khun ban ni thui pi nga khlam not ban kran ye lok mat ki bahing ki jongki naman nga tep ye ka jing pat ka donot bat tang ki baman ki smau tho ye ka jing kni jindat jongki riu thang snam ye ka mensim ka bakodor yo pa jong ka yin yo lok jong i kong jong ka di ka yin nga su e ban kran ndai tang ka wai nga nong e pi ka mensim ka plo bat ka mensim ka dam ban nga sngo ba kum ki nong elam ki badon ni ka jingket khle nga sngo ba ngi don rengkat bat pi ngi no me no ye pi nga sngo ba ngi dap ram ngi don ka ai ra kai ka bang haban siu ko liang ka yeng ka jong pi ngi don kai kai ka ba krau ka bang haban siu ko liang ya ka ai ka ba la ja ka yeng ka jong pi kum ki sang balang kum ka jat ban riu ki nong mi khmat ki bor jong an ki nong sin char snok cha tha bro nga sngo ngi dap ram ye ka ni ka long yeng ka ai ka bang le kai ka bangin siu kaliang ni ka ye nga sngo ngamla shu ban je ngamla ban perkhat da ka khalong brio nga pet yang to sngi habang ngawan na ka ni ka ye nga min me singi sajan hadin bang la pet ji khon yam thang harut ka sindok nga le chi nga khlam thia baro shimit ngong la ka ja ka yeng ka jonga la ka ja ki ba yeng ka jonga ngan perkhat kum no ngan pentingan kum no ngan keren kum no ki ba yeng kata ka bala kata ba yengi kajing shim jindat ye kani kalong ying yau samla rang ba ubarit lur chai na kiriu transnam ki bala penkre lupa ban shim ye kajing yim jong ki samla ki jongi ki bala ji ka meeting atu tu sngi don ki bong ki sngi balami ki lang kenya ngong kumni ngakan tajwar maka jat ben riu la jong aga bri ka khandau la jong balai ni tan kam lang kenya balai aga bri la jong balai ni tan kam gom gani kajing ja kam dai shu ban ja kajing pat men sim kajing pat donot kajing do ye ki men sim ki bakador ka long ying kam dai shu ban ja nang ni shakman dalale yor ke dardang nyenem sha kun gini kajing ja kin ja yang ha ka long ying ka jongi baki khun kin kala kun swet kalok kan kala long ka bre ka ban du no yu lok tang ak sitang karta ki khun ki tan kam bonang papa ngaton kam ka kopi papa nga bayong khli papa nga sukpo shei man takin phai Kadba nakaliang presiden ka KSU samla lambok star wal marngar loong ba kum kaseng kasngosi thang bau teurang ba ukla na kaching thambor kiri bomman loong ru ba kum kaseng kanya don lang ba kayeng kasam ha ki por baro kadai kaching khat jubo chong kinong suon yau ni samla boya tan rong ya ka ju kalang kor nam takari ba kachat penre berkoi ulong samla ba sim kia wat pleng kalang kor bolakit ya ka yeng kasam rangkat ki khon ki ti andai haman ki jinglang haman ki kam baki su ka jak chakmat ngajui barbor di samla bajak mi chakmat tam human kila jao kasnam kala tut handai andam dan konono ka jan singam kabla banyak ya kum kita kum kaseng rangkat pek perok isamla jong jaj benreo ngenya ya kita
hamadan jong ji kun ban penne ya kari ba jat pendeu ko bai jing kan tho jing pharap hakni kisngi kimi habe dei ba tu ko sngi jong ka pura tarek hanrai ngadon hasenda to jing jia haswa ba kan jia em samla poi perkhat bat ki babon kit khot kila pendap le jong ikam ka jang kila lang ban phai no si jing kisam ringem samla khmi lenti ni badam chadian ba kan jia kum tu ko jing jia kadai ka jing jia ka bangam samla khmi lenti saja andai ka bakan tho ba kan no ai kana kan no rai tang ka wai nga so banong banda jrong un bishar ya ki hero ngi ke breu nganam la ban sai khut ya kan no kam rai banda jrong un bishar bat ngangit kem palamba kan ke jing jia kadai jing do ka ba khrau ya ka seng pro ka wai ka jing do ka ba khrau ya ki jing ka sam ki lok ki kon ka kor ka chai jing do ka ba khrau ya ka than so rai pro ka wai rai tang ka wai ngangit o lek na ka slan chu parthai sama lek ko no ubreu bole no kam bomman handu lek na ka slan chu parthai na banta ban pen im ban pen ne ya kari ka chat pen ru ka wai kini ki bro ki jelong ka chat pen ru chungi handai ngit skam pakane ka pateng pardo prasnam hakkeling jung priutra kin posan kin perkhat bale ka jia kumne ya kari ka chat pen ru ka wai hatu kadai kadau na shawai ne kadai kadau na la rampe ko ki parari bi lom lang hakon kene chaka inam dan konten da kondo pat bankran handai tang kawai ublay nam pentingan khamtam ya ka yeng gasam ki khon ki ti ki koram ki kimi ka kor ka jaj karpang ru ya baro ki khat ju ka seng ki bla so sik thang ha ki sngi wala ja kum ki dei chingja ka ke siu inam kular da kumboi pat handai ngai don hasenda cho ki jing kasam ban pelang kat bala kat baya le ki khon ki ti jong ba samla dur sha mar ngi so thu ba ka dei ki jing kendu ka dei jing du ka bang ngem la ban priang ban ngem samla poi par khat le ruang ko ki ba jing asam kor ga jat uprai na jrong ona pentingan ban ngangit skam ba ka nala ya ka ban sei kum ki dik samla ban mi shakmat ban tanrong ya ka khia ka shon ha jing kasam ka emlang salang hakari ba ka chat pen ru ko bai Hakani ka singi ya kadle niam le rukam la pendap do orang ba skor jala. Ya ka kerten ka nam ulur syai hen nyota ka cutang tam syemkut tang kata ka sut ka shor ka ngo ka dem haulong ba longsan hakati jer ka titho unam jer unam tho upu jer putho ban pen snow ya ka kentien ka cutang